Ka Office Superintendent of Police East Khasiels District hakanok pai singi jonga apun ritri unai lord arhaja arpusau kalapa ika Kyrwoh ban pentipaj ba baka anti-narcotics task force ANTF jongki Pulit ke district lem ke jing trailang bat ki Pulit ko lum ding Jylla police station bat Jalupara outpost kila kem ya kawai ka bar Jylla ka balasan post nam karta na Jalupara ka badon kti hakikam Khaïi drugs. Kat kum ka Kyrwoh la ong bana ka jing yo jing tip ka batik na la penlongai ka ni ka jing khenra ha ka ba la kem ya ka te ka bar Jylla ka tip kum ka Aisha Khatoon ni ka pahari ka ba shong basa halua paltan bazar. Nakate ka bar Jylla la yo ban kurup nyo politely ki tendong tap drugs ubariu heroin ubakia kandai point nyo gram southly ki mobile phone bat kapisa arpunyo hajar south pa shipodin ka. Ya kani ka bar Jylla la register mukadma halum ding Jylla police station haki kendon ka NDPS Act bat ka jing tokit kadang ya chakman ki Pulit ki lakam bagani ka jing khanra ka ba job ka dei na ka jing tre shitom baklam shong tat dagi bor Pulit ban rating khong yo drugs na ka Jylla. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya